Kublai pi baro hak basdang sngo banai ngo yu blai trai kanrat ublari sumar ublai dai ngim ta baro sisnem hak basdang jong news nem nilamat ya kini kalam sai sisen ndrei daga jingkurku bar gajing da jing sumar jong blai nilayo menta ban raki ya kani ka Christmas nagaliang jonga ngasngo banai ngo we pi we nong song snong bat ngasngo ru ban ai kublai Christmas bat ban kitbok kitbiak na mentau ni usnem uban wan bonong usnem jong ka jingkemen usnem uba nginyo ka roi ka par nginyo ka jingsuk bat nginyo ru ya kamet ka besai ka baklan nga kitbok kitbiang ru ya kinong song snong jong ka sorselong bro ka we kamtam ya kinong song snong jong ka 17 not selong bat banga kitbok kitbiang bau ni usnem ulong usnem uba baro hi mangi nginyo ban mat ya ka jingkemen tangkini ki kentien na kaliang jonga kublai sibon Christmas ka besok usnem thamai ubakmen. From my side, I would like to wish all the constituents, all the people of Shillong a very happy Christmas and a very prosperous New Year. I thank each and everyone for the love and support they have given us from time to time. I wish everybody again a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you.